ka fast open to all football tournament jong ka seng samla umsning patarim ka ban penlong ha umsning sports and cultural playground ka iakhun ha ka arp sautrik kyllalyngkot ar hajar arphun riu kan long ha padeng ka Umroi Nongrah SC Pyrshah ya ka Y.B.S.C Shella FC bat ka kongsan ha ka ne ka iakhun kan long ka puron film khasi ka kong Sherilyn Khongwar ka ne ka iakhun kan sedang ha ka por shibaji no phaisngi kan don ru ka jia khalai no sip ha ka dor san pho tangka uba nangkong unyora ada ka scooty re uba ada ka refrigerator uba lai ada ka flat TV but lightly ki consolation prize da ka mobile phone. Ni dap hidang dunaru shimshu sakan ya? Ni kebesibun mo. Hadang syue jan ba ketu kebriu klim te ho. Ngate bat pangan yang tarkot sisendan. Good. Tasma bahai kijan. Men step perbumi na yang utak da kesen ayu, bat nda lawan pai ke semar da kesen ayu. Sabishar bahah. Nó xin ngala ong nhập hào nium đeo qua trong phà yai. Lili, lịch nhỏ có sai lại không mẹ? Bạn nhà mẹ cắt nó xin ngala ong yai nó cái khuôn trong làm em số thua.